ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ka Umsning People's Front ka badai keseng ka bayang hakarinsan politik na kabenta ka Umsning constituency kala led ya kendu ya ka Director General of Police ka jela ban yakren halor ki artli kiman kata ban shnano da ka traffic branch ha Umsning khnang baki pulet ken pet ya ka jingkhamnya bat ka jingdheng kali khamtam e ha yo Umsning namarba kumbakalong menta ki duna palat ki pulet penyai kali ki badan ha Umsning Police Unit bat sakawiru baka jor palat ka aksiden ha katay kathan kawai pat ka Jingdawa kalong ban buno da ka Fire and Emergency Service ha Umsning kanang bakan kamstet ban a jingarap ya ki padba ha ki por ba kerki kani kaseng kala Pynsngew ba ha ki sinong kum Maurong Umran Konghulu Nong Thamai Umran Dairi Karbalu Sumer Bad Liuser ki padba kilamat ya ka Jingdo nang namar ka jangay palat ka Fire and Emergency Service Station. Ya, ka bangi kendu i madam ila ong ni ba ya bidai pat ka Fire Emergency Station hite ila ya keren but lawan USP lawan leg inspection but na kaliang jong ka Umsning town bar la on ready ban ai ke chaka ya dai kat nu ke chaka kipan specific pala ya kita penaga liang ke jong iru iwan ban keren menta ka traffic branch ke de ka batan kampala ta Umsning ni menta namar kumbalong hi pi Pynsngew ka Umsning ka khatya kali ki babo lalong ke jingbo patha omdan manpower hang tu ngimla wat na kasnong ginumla bombo to volunteer hang tu penya di kali ni don kam ya ki what police department ni don kam the traffic branch ba instead of not Umsning kumbalong hi mentang i baka Umsning kala yo upgrade ika syaka police station rai kumbalong mentah hingi iba ka jintre kam juga Umsning ka kamsuki I compare pa itu with police station na try ka de ka lack of manpower but you iru ba ki staff hang tu ki one but la late no employ or kata ka part of service ka ba don ki transfer ring you ki bawan ha Umsning ki babun hi di pruvi nanta ki lawan tu ki la late no ti ka ka bang sokhya kulong ba la da umla ban bu ka traffic branch ko Umsning ka jing khapnya kanam ka kanisa kunju but kanam don ka smooth jong traffic kan don ba ka traffic jam na ka posh po ha ila yo da ka wai ba ka yun la divert ka Umsning road highway ba ka national highway 6 and rai ka jingya ki kali nam tu ka long bu ama ka Umsning ka de ka business hub ka de ka wai na ki pedeng jong ka yo ka ba barok ki room ki thiet ki especially highway ba ka Pynsngew ina ba kata ye kentu ya ka bor ka di pet lo home apartment but kemudian bagi DGP ba in I know da traffic branch in the kran ba kinwang hak sanction dan ano da kiniki home guard volunteers na baki kila ba ngarap ban assist ya ki police hang tie bo Umsning ni ka jingdon kam so kila iso ngidum kam bo ha bo Umsning hindre hadu mentahi kaliang jong DGP do ba ai kular na makin hawo out kita kumangkran ba adon kam ka sanction don ubreu ba mas tore klambang di new hiwat hak kaleng ka social long ne ha Charity Hills habagi pha ne kiniki home guard volunteers ring yu iba katulok jingi home guard volunteers inyo ngatrai ki pha di dan adon ka sanction lani ke dan ka sanction ba delay hadu nru nyu benar simpor ba nyo ka tulok mungkin ubreu ban tore ne ni ban tore klambang da nru nyu benar tadi ki pha ne home guard volunteers ngatai ka sanction gari benda aswa kenapa kandan ka smooth jong ka salary ke jong ki ka smooth monthly payment ke jong ki Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 10,000 hadu 100,000 tingka menta pila banyo hakdor lai 10,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 10,000 seneng pinyo tang san 10,000 tingka amtang kata ka wei ke sopti ka de ka wei ke design tang na ka Bynta jongpi wan jet nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai riusan pra hinyo lai pra